Mynta paralok, katba nga dang wan kai hangne hapoh khlaw, te nga la ïohi ïa kane u maw uba itynnad haduh katta katta. Te paralok, mynta ngan leit peit ka don aïu hangne ha jrong u maw bad ngin ïohi kiei kiei kiba don hangne hapoh jrong une u maw. Ka long kumno paralok, to ngin ïa peit noh ïa kane ka video jong nga haduh ba kut. Bad mynta paralok ngan mareh une u maw, kiew sha jrong. Namar peit, peit paralok. Ka riat ong. Tang ba namar ba nga la thied ka juti kaba rem ta ka daw, lah beit ban kiew une jrong jong u maw. Peit mynta paralok ngan pyni ïa phi ïa ka video ka jong nga ha. Peit haduh ba kut. Ka long kaba itynnad haduh katta katta lada phi kwah ban wan kai ha kine jaka. Peit. Peit paralok. Kitai kitai phi lah ban ïohi ki shnong kiba marjan bad une u maw. Ïa une u maw ki khot Mawhiang. Ki don bun tylli ki maw kiba heh ba heh kine ki jaka namar ka long kaba itynnad haduh katta katta. Peit paralok. Lada ngi wan kiew une u maw peit phin ïohi ïa ka pynthor kaba kaba itynnad, ki khlaw kiba tap. Bad lada ngi peit hangne ha jrong lum, lada ngi kren ka jingkren ka jong ngi ruh ka sawa baroh kane kawei ka thaiñ. Bad phi lah ruh ban ïohi hangne shatai shatai phi lah ban ïohi ïa ka wah Kynshi. Bad lada ngi peit hangne lah ruh ban ïohi ïa u lum Mawthadraishan. Hynrei ba la jngai ta ka daw hynrei Mawthadraishan don beit shatai sha jrong, shatai sha jrong lum shatai. Te mynta sngi paralok nga don hangne hapoh Mawhiang. Hangne lada ngi wan kai hangne paralok ka long kaba itynnad haduh katta katta. Bad shen yn sa plie noh, bad shen yn sa plie tourist noh ïa kane ha kine ki sngi kiba mynta shen yn sa plie noh. Te paralok ngan kiew biang sha u maw wei. Ka long kumno ban kiew biang hangne sa wei pat. Te lada kiew une lei te kham best shuh shuh. Peit paralok. Ka long kaba itynnad haduh katta katta peit. Te ki riat ki ram kiei kiei ki long itynnad haduh katta katta. Phi lah ruh ban ong hangno pynshiam hapoh jylla jong ka ri India jong ngi kum ka jylla kaba don hapoh ri Khasi ka jong ngi. Ïa ka jingitynnad jong ka mariang bad ïa ka jingdon ki kshaid ki khlaw bad kiei kiei kiba don hapoh ri Khasi ki long kiba itynnad suda. Bad shen ruh ïa kane yn sa plie tourist noh na ka bynta ban kyntiew ïa ka kam jngohkai pyrthei hapoh ka jylla ka jong ngi. Bad ka long ruh ka jingïoh jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong jong ka ri Khasi bad jong ka thaiñ hi baroh kawei. Te lada phi kwah ban wan kai hangne paralok, hangne ka dei ka shnong Mawkyllei ba la ba dei shnong trai la ki nong Mawkyllei ba dei ne ka jaka. Te tang kine, khublei shibun paralok. Sngewbha ban ïarap lem ïa nga ban ïarap like, share and subscribe lem namar nga la wan da ka kjat shane ban pyni sha phi iwei pa iwei ba ka don kane ka jaka jngohkai pyrthei kaba shen yn sa plie noh na ka bynta jong phi sha baroh kiba kwah ban wan ha kane ka thaiñ. Lada phi wan ha ki sngi kiba kham biang ka suiñ bneng lei lei te phin sa ong beit wow. Lada don sa u lyoh lei ka por ba sha don lyoh hangne long kaba itynnad haduh katta katta. Tang kine, khublei shibun paralok, ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video. Khublei shibun.